Ka seng RBYF kaba dei kawei na ki seng bhalang kiba la slem hapoh ka Ri Bhoi District, kaba la ai ruh ïa ka jingshakri hapoh ka district naduh u snem 1979. Ha ka jingïapynkhamti ïa ki rukom bat kam bapher bapher hapoh kane ka seng, naduh kitei ki snem kiba la seng ïa ka, ki la don haduh khyndai ngut ki president kiba la ïalam ïa kane ka seng bad kiba la shimti pateng ïa ka kam president uwei hadien uwei pat. Kane ka seng hapoh ka jingïalam jong Bah Bipul Thangkhiew, uba dei u president rangbah jong kane ka seng, uba dei ruh u president ba khyndai jong kane ka seng naduh ba la seng ïa ka. Mynta ka sngi une u president ryngkat bad ki nongïalam jong ka seng kmie ki la hiar sha ka shnong Umlyngkdait ban pynskhem ïa ka unit kaba thymmai jong kane ka seng kaba la ai kyrteng Laishnong Unit, kaba la kynthup ïa ka shnong Umlyngkdait, ka shnong Umrangksai bad ka shnong Umshangling. Ki khun samla jong kine ki lai tylli ki shnong da kawei ka jingmut ki la rai ban pynïasoh sha kane ka seng bhalang da ka jingmut ban thaw dur bad saiñdur ïa ki imlang sahlang lyngba jong kane ka seng bhalang. Ha kane ka sngi na ka liang jong u president u la ai ka jingkyntu sha kine ki 17 ngut ki khun samla kiba la pynskhem ïa ka jinglong dkhot ha kane ka sngi. Na ka liang ki nongïalam kiba ha khmat jong kane ka seng, haba ai jingkren ha kane ka sngi ki la pynpaw ba ki nongrim treikam jong kane ka seng naduh ba la seng ïa ka, ki dang treikam bad ki dang neh kumjuh, bad kaba ha khmat eh ka dei ban pynïoh ïa ka shongsuk shongsaiñ bad ruh ban ai ka jingtreilang bad ki nongsynshar shnong, ki nongsynshar raid na ka bynta ka jingbha jong ka jaitbynriew. Ha kane ka sngi, la wan ban sakhi bad shim bynta ïa kane ka jingpynskhem ïa ka Laishnong Unit da ki nongïalam ka Central Body kiba kynthup ïa u Bah BP Thangkhiew, uba dei u president rangbah ka seng, u Bah AG Sten, uba dei u chief advisor ka seng, u Bah PP Kylla, uba dei u finance secretary ka seng, nangta u Bah Dennis Syngkli, uba dei u organizing secretary ka seng, uba long ruh u chairman uba la pynïaid ïa kane ka jingïalang. U samla Bawan Tipor Marwein, uba dei u sports secretary ka seng, nangta u Bah Joseph Syngkli, uba dei u secretary ka seng na Nongpoh Circle, ha ka jingïadon lang jong ki nongkitkam jong ki unit bapher bapher kiba hap hapoh ka Nongpoh Circle. La wan ban ïashim bynta ruh da ki rangbah shnong jong ki artylli ki shnong kiba kynthup ïa u Bah NS Makdoh, uba dei u rangbah shnong jong ka shnong Umlyngkdait, bad u Bah D Kharshandi, uba dei u rangbah shnong jong ka shnong Umrangksai. Ki nongkitkam kiba ha khmat eh jong kane ka Laishnong Unit ki kynthup ïa u Wanpyndap Skhem Mawlieh kum u president, u Bah Donbok Lyngdoh kum u secretary, kynthup ïa ki 15 ngut ki executive member. Ngi ki rang samla. Ngi ki rang samla. Ka shnong Laishnong Unit. Laishnong Unit. Ngi wan hangne. Ngi wan hangne. Ban pynïasoh. Ban pynïasoh. Ïa lade. Ïa lade. Ban long ki dkhot ba pura. Ban long ki dkhot ba pura. Jong ka seng. Jong ka seng. Ri Bhoi Youth Federation. Ri Bhoi Youth Federation. RBYF. RBYF. Naduh mynta ka sngi. Naduh mynta ka sngi. Ka 7 tarik. Ka 7 tarik. U bnai ba nyngkong. U bnai ba nyngkong. 2021. 2021. Bad naduh mynta. Bad naduh mynta. Ka sngi. Ka sngi. Ngin long noh. Ngin long noh. Ki dkhot ba pura jong ka seng RBYF. Dkhot ba pura jong ka seng RBYF. Ngi ïeng. Ngi ïeng. Ban shim ïa kane. Ban shim ïa kane. Ka jingsmai. Ka jingsmai. Ba nangne shakhmat. Ba nangne shakhmat. Ngin long ki nuksa. Ngin long ki nuksa. Babha ha ka imlang ka sahlang. Babha ha ka imlang ka sahlang. Ngi kular. Ngi kular. Ba ngin ïa trei mynshuwa. Ba ngin ïa trei mynshuwa. Ban kyntiew. Ban kyntiew. Ïa ka bha ka miat. Ïa ka bha ka miat. Ka roi ka par. Ka roi ka par. Ka ïoh ka kot. Ka ïoh ka kot. Ka koit ka khiah. Ka koit ka khiah. Bad ka jingshisha. Bad ka jingshisha. Ha ka imlang ka sahlang. Ha ka imlang ka sahlang. Ngi shim ïa kane. Ngi shim ïa kane. Ka soskular. Ka soskular. Bad bud lynti. Bad bud lynti. Bad kohnguh. Bad kohnguh. Ïa ki riti. Ïa ki riti. Treikam. Treikam. Jong ka seng. Jong ka seng. I baroh kawei. I baroh kawei. Im slem RBYF. Im slem RBYF. Im slem. Im slem. Ka Ri Bhoi ba ïeit jong ngi. Ka Ri Bhoi ba ïeit jong ngi. Khublei shibun. Khublei shibun. Te ka Ri Bhoi Youth Federation kaba la shakri kumba 42 tylli ki snem, ka running mynta. Ba la pynkha ïa ngi kum ka youth wing na ka Ri Bhoi Dorbar, u snem 1979. Sa ban ai ruh ka burom ïa ki nongseng ki jong ka, kiba long sha ki nongïalam ruh kine ki sngi ki por kiba mynta, hima ban klet ïa ki. Te lyngba ka jingïalam ka jong ki haduh mynta mynne ngi ngim shym la jah noh ka kyrteng bad ngi ïohi ba na kawei ka por sha kawei ka por ngi la nang kiew bad ngi la nang ïoh shuh shuh ka jingsupport lane ka jingai mynsiem na ki paidbah kiba bun kiba lang. Ka dang shibun eh ban don kum ma phi ki khun samla jong kane ka thaiñ ka dong, ba ryngkat ki rangbah shnong mo, mo mynne shakhmat, sngewsih. Sngewtynnat haba don ki rangbah shnong ba ka ri bad ka jaitbynriew ka shong ha ki tyrpeng jong ki khun samla ki jong ngi. Lada ngim don shuh ma ngi, mano ban ïakit ïabah? Dei ma ngi, dei ma phi sha ki dkhot kiba thymmai mynta la pynlong ki dur khmat kiba thymmai. Phi don ki rynïeng ki rynïot ka physical fitness jong phi ba phin trei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew mo. Mynshuwa ki don kiwei pat la pynlong mo, ki por mynshuwa kum u Tirot Sing, u Kiang Nangbah. Ki la ïap noh, ki la khlad noh, ki la shim ïa ka jingsacrifice jong ki ha kito ki por ban ïaleh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Dei mynta ka dei ka kynti ka jong ngi la pynlong ba dei ma ngi pat mynta ban shim ïa ka lyngkor na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Mo, ngin hap don kata ka jingmut jingpyrkhat kaba i mei i pa ïa ngi sha kane ka pyrthei ban don kata ka jinglong ban noh mynsiem sha ka imlang ka sahlang. Mo, ka mynta ïa ngi ki spah snem la pynlong lada ngim don kano kano ka jingnoh synñiang jong ngi sha ka imlang sahlang. Mo, lada ngi im ki spah snem lada ngim don ka jingnoh synñiang jong ngi ban ïatrei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, na bynta ka thaiñ ba kawei kawei kam myntoi. Ym don ba kynmaw ïa ngi. Ngi haduh mynta ngi la kynmaw ïa ka sngi ïap jong u Kiang Nangbah, jong u Tirot Sing, namar balei? Ki don ki daw bah kiba la trei na bynta ka jong ki ha ki por mynshuwa na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Mynta dei ma ngi pat ban shimti nangne shakhmat. Mo, te nga ngeit ba ma phi kiba pynïasoh ha kane ka por bad ngi phin long kita ki mynsiem kiba shynrang. Phin hap len lade, phi hap long kiba pynkhreh ha kano kano ka por kaba ngi kum ki synran buri ngi donkam ïa phi. Mo, na bynta ka ri bad ka jaitbynriew phi hap len lade ïa ka jong ka por. Mo, phi hap sngap ka jingmut jingpyrkhat jong phi khnang ba i mei i pa jong phi in sngew sarong. Mo, namar ki bun ki khynnah samla ha kine ki thaiñ, ha kine ki juk kiba mynta la shu bun da ki kam awria ha ka pyrthei. Mo, namar ha ka dei ka bor ha ka jingenjoy ha ka pyrthei. Hynrei lada ngi don kum kane ka jingmut jingpyrkhat ban noh synñiang na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, mei i pa jong phi ki sngew sarong ïa kata. La u long. Namar nga la mad ïa lade, nga la mad ïa lade ba i mei i pa jong nga i sngew sarong mynta ba nga long kum uwei u nongïalam hapoh ka seng jong ngi. Katba nga don kata ka snam ha ka met ka phad jong nga, ka rta ka jong nga kan biang, ngan ïatrei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Shisien ba phi la long ki dkhot RPF to kynmaw ba kine ki khynnah rit ba don hapoh shnong jong phi kin sa peit pat ïa ka ïaid ka ïeng ka jong phi, kin sa peit pat ïa ka riam ka beit ka jong phi, bad kin sa peit ruh kumno phi im ma phi. Lada phi im lyngka, to tip ba ka lawei jong ka um lyngkdait, ka lawei jong ka um lyngksai, bad kumjuh jong ka um sangling, ba la bakla, ki khun, ki khynnah rit kin sa bud lang bad phi. Lada phi long ki briew kiba dih ba biang, ba ïa dih kiad ha ki syngkien, ba tieng sih ha ki lynti syngkien, ka mut to tip ba kine ki khynnah rit ruh kin long ki kumjuh. Lada nga bud ïa ka riam ka beit na kiwei, ka mut ba kiwei ruh kin sa bud ka riam ka beit na nga. Ka mut ai, shisien ba ngin da long ki dkhot RPF, ai ba ngin long ki nuksa ïa ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi, kiban sa shimti kita ki RPF, kiban shimti ruh kum kita ki officer ha kino kino ki jaka ba ki tip ïa ka burom ka akor. Kane ka dei ka jingkyntu na ka liang ka RPF kaba ngi kwah ban ai sha phi. Bad kumba tip, kaei ka kam jong ka RPF kaba leh mynta, ngim donkam ban pynkut turoi, ka phi la tip kum ki riew rangbah, dei ka jingtip jong phi ka pynlong ïa phi ban ai mynsiem ba balei ngin jied ïa ka RPF ba ngin pynsngew ïa lade. Ngi don da ki 53 tylli ki seng bhalang hapoh Ri Bhoi District. 53 tam ki seng bhalang kiba don hapoh Ri Bhoi District. Bad kaba kaei ba pynlong ïa phi ban pynsngew ïa ka RPF, ka mut ka don lang ka jong ka nongrim. Hynrei ka nongrim kaba ha khmat ruh jong ngi ka RPF, wat lada ngi ïasnoh bad ki saw tylli ki seng, lai tylli ki seng kiba dei na poh Shillong, hynrei ngi don la ka jong ka nongrim pat haba ngi don hapoh ka district la jong. Haba ki mih ki kam, ki lait kam lait jam sha ki DAC jong ka Nongstoiñ, DAC Shillong, DAC Jowai, bun sien tang shu ïohi ka form kaba ki wanrah na Ri Bhoi District ki la reject mynta. Hynrei tang kawei ka district kaba ngi dei, ngi don, ngi long trai, ka dei ka Ri Bhoi District, bad lada ka don ki kam ki palat ha DAC, to kynmaw ba kiwei kiwei ki seng kin ym shlan ban ong ba ai tang ïa ngi ki nong, ki shnong, ki briew kiba shong ba sah hapoh Ri Bhoi District. Kiwei ki seng bhalang kim don, hynrei tang ma ngi ka RBF kaba ngi don hok ban kren ïa kine ki bynta. Te halor kata ka mat ngi sa kwah ba baroh ngin don ki ar khot ki samla jong ka shong ba ka hapoh Ri Bhoi District kin sngewthuh ïa kata. Hynrei ym tang na ka daw ba ngam sngewthuh, ngam ïoh ban long president, ngan seng pat sha kiwei kiwei ki seng. Kane kaba pynlong ba bun seng bhalang parat hapoh ka bri ki la news ko. Ban leit form ïa u unit man la ki jaka ka pynlong ba ngin ïoh ïa ki buit, ngin ïoh ïa ka jingstad na ki, nang ba na ka liang jong ngi ngi nang lah ban kren pat sha ki paidbah kiba la kawei. Ai khublei Christmas, oh, khublei Christmas baroh.